Kumsi benta benweng ke jing jong ke jing keduk kam bat kam tam hakabai de bat ki kam nos ki bala pendep ya ke jing puli ka jungki na kaliang jong ka sor kar jala la pen kre ban pha tre sha santli ki di jong ka parthai ka ban long kum ka we ne ki lat ban plilinti ki khun samla haka yo kam yo jam haka sautari gunai lar ka tnat ka koi ka khia bat ka tnat lebo kan pen long ya ka job fair na ka benta ban register ik bakwa ban litre sha bari ya ka job fair on pen long ha state convention center bat on sedang haka por khatwei steng men stem nakaliang jong commentary sarkar ba pe yaknat ka koi ka khia ka Dr. Mazil Amprin Lingdo kala pentep ba kumbalong hadu menta kila don hadu syajar ngutam ki bala pendep ban register online bat kunturu iki bampat register bakin wan ha kati ka sinak benta ban register Shushu ka Dr. Mazil Amprin Lingdo kalai thuru ban ka benta ka jingsinga gi khna ba ki lej ban tre sabari kan sadon na ka jingsoi ya ka memorandum of understanding bat ki santli ki company haswa ban pha ki khna ba kin lej sha hikai pentebet ban nang kren ya ki jai ktien jong ki tu iri bat kani ka jing hikai kan long kumban riu banai haki lai tili ki jaka ba kunthop hadali Bombay bat ha Bangalore Kandon ka job fe ha ka Southrik ka biji ha convention center nakaliang ka jongi health department but nakaliang jong honorable labor minister ngin Traishitam ban pet ba kani ka job fe kalong mababaha na kapunta ginong sosnong tingi aware ni khot so ba ya baro kinos kiba song halak hin klan kam klan jam banwan ngila dep khot lupa ya ka application na kapunta kani ka job fe lemba ka internet but kiba register bat ni kipoy Rusia jaka kita kamut ba ka don kata ka jingtrang ban yo kam yo jam tingi kermen ba lemba kani ke lat ke bakin ai na ka skill development ka badai jong ka labor department ngin la ban yarap ya kinong sosno bakin yo ya ka kamai ka kaji ka ba kam skill bakin pendon kam ya kata ka skill ka bakila let ban pule na do license shane lada kadai ka BSc nursing do license lada di GNM ki ANM ki ba long term programs tingi yo iru ba let's see ha ka nursing program ro adin bangala let mga na ko gi jaka ban let ya review ngin pet lada don kam ban pet ya ka curriculum jong kinos umar kinos usually ki shulet ki pule betik tang ya ka nursing timenta ha kani ka global market ka bang yo ile ka jingple jong ka yau ka hat sya ka perthai bro ko bai kapan i bale sing ite bandon compulsory language coaching ni tengkhan tang banik Croatia South India ru kada film nang ya ka local dialect ta bhai phi namar ka Tamil lane ka Kannada lane ka Malayali ka long compulsory la da pikwa banik Malaysia pikwa literature gitu jaka tingin keren tang yaki nursing yaki language skill jungki nos shabari even inside the country tingi don kampan pet yaki ni changes ki bangi don kampan wan lam lada pikwa bang ai kam ai jam lani ban play kala kalenti yaki brio ki bashong ha ka jela jungi ki bala de training kum kan nursing tingin ya sngap ya i labor minister de ngin ya pet ke ba isno kani ka fe kan kani ka fe kan le ke labor department ni ke department ya ka bang pet ka mentaka agam aja ke di kita dia jika ni ka fe ru kumba place no ni minister mentan kalong kowe ka fe ka ba kan long ka jingli la linti na kam ta kita kinas ba pa bakin dik tre sebah te nakaliang ka jungi kung ka department ru nakalibat department ni kung ba government mga ipi kibabon bahagi unemployed youths minta kanika jela ka jungi te kari kamram jungi kung ka government ya ka bang persan min warlan tiba punun ajam iki te hoan minta sni ka de barka nursing habai de batang nursing ten re kumbang ipi ngidang wat kila penting yang explore kiwi option ya ka bang peksi bede bat kiwi kita la bende kumbala place semua ni ada bende ke transport de kanu no dia kanu no bentaru te ni nak department tu ni ya pesan kat berat te kirman bakani ka job fair ka ban selong south dik kan long ka ike ba kan long ka jing job ka ka jela juni itu la janman ka district te ka don ka nursing school of nursing cha do shabak mara cha the sha west ka the ka riboy
Ti manusnem la kumno ke department kumbang tip mga kadon kumba arspatam ki seats across no 160 across in all. She's pa she's pa reportedly ki seats ban lek ya kamasi. Tin rei ki kam kinumla ban don habu kata. Tingi nakaliang kajongi tingi shikya itali namar khila train te ki citizens khila train te ki dong sosyo. Ti habatang ki nos ki bayo training ki pass out na kita ki schools of nursing jong kasota ki po she's pa report. Ken saya ke Rapsbun, ken saya ke Woodland, ken saya itu ki balik sa Guwahati, ki balik sa Bangalore, ki Shimi ki Bangalore bafair. Niyo iba ka investment la ne ka jingkulut jong ki kimi ki pa tam tha no seng ye ki konru ko long ka he ba. But bon na preng gini la kumno up to 60% ki Shimbe da ka Bangalore. Ti kumno ngin shu ngap la dala ni don kam ban ya rap ki kot ki jongi ban yo ki kam ki jam ki biang ti balai ka sarkar ka kwale karpang namar ba ladangi ka sarkar ni wan ban ba khle lem ke bat kita ki companies ki bakle lada pimpen ba khle manu hi ban not ban lai tingi dei ka sarkar bat ngin sai niya kata ka jing ya soi jong ki kot kisla bat kini ki company ban pe ba kabaning kong bakren I labor minister hato ka don ne em ka safety yiki banle chata long ne em yiki banle chata bat kinyo kata ka security ka baki don kam ti kata ru ka wei ka bagi nya soy bat ki companies tinre ka jing pulut jo ka sarkar ka bande 10,000 shikli I wei pi wei I training hap don pat ka undertaking ke namar yo ki tang dep kata ka training ki lalet chabar tang apreng rubna gi ong lepai no si kataru nimla man sya namar ba ka investment ka bangi ai ka dei ka pala bun nolor kata kanumda bihre san po hajar sikli kumbang ya keren mga bat ki companies ki bai kendu ya kan poi hi kumba si lailak ni tang ka training course ka pamod ba nakaliang sarkar kalaya surety san po hajar lai. The remaining amount pede kini ki company kin sa deduct na ka salary jom kini ki nas ko. Per head. Tikin sa deduct monthly. Kan simpor ano ko ni ka yung training. Kung baya kren mangi bagi companies kan simpor between saubnay hadon na. Namar ka language skill nang tahap eye exposure ya ka culture jom ki hapdon ki bawan pang betha baha UAE, Japan, kita kibam dalam liberal than kita kiri. Rekin dapat pada ke Australia, what was the other country? Germany. Kilong a little more. Singapore, very liberal. They don't come and expose kini ki trainees roof well ahead. Anywhere you go, except for Australia, Singapore. English is a conversant language, but otherwise, hapdeng shilak shiteng but arla. Te hakas initial period ka bakitrain ka sarkar kan pensiu 10,000 ye ka training juki. Tamba ka training juki kalaban poi kumba arlak shiteng lailang majinglot jong kidiki trainees ki bala tre bannet chabar. Te menta the remaining kaba tam nang ta ka jinglut ka jong ka training ka jong ki kinsa siu hi nakatulap ka jong lada ka dei silak steng arlang te takamot ki di banbu pulut lakum no ko ba 800,000 lai 4,000 shibnan ban pulut ya ka ni ka kos te tang clear ya kata kilayo saladi ya kata katulap ka jong ki. Shim ya ka kabu sya ka lawe ka bakwat bakhya da ka baphiwan man pha pet batsha sumar haka de Shillong Heart Clinic ka badan Hanongram Hills Shillong phila man chu phone ne pha message ban bu por yakin do ba Dr. Sinrang Batngen Wadri u Dr. Balapin Tibet haka ban sumar jingpang klong snam ka clinic ka play man ka sngi light no ha ka sngi ublay na do ka khatway baje min step ha do henry baje janme